At a meeting with members of the press fraternity in Shillong on 23rd March 2023, the chief executive member of the Khasi Hills Autonomous District Council, Titos Khan, informed that as far as the construction of the railway line from Tetelia to Bernihat is concerned, there has been no record of a no objection certificate issued by the council towards land acquisition for the project. However, Khan informed that the state government may have required land for the said purpose before the year 2013, when Land Acquisition Act had not been implemented as yet in the state of Meghalaya. Ti nakaliang ka chunga khot lang ipi ki perlok nakaliang chunga press print but media electronic kwa ban pansyai ha ka bede bat ka jingmi ki kot kubor ha ka bede bat ka statement ka ba ai do minister chunga transport ha ka bede bat ka ni railway line mene ka don na ki kot kubor ba la ai ka ni ka headlines ba ka KHDC ka la de ai ka NOC ban sna lentirel na po Tetelia sa Bernihat ti ngadon kum ni ban pensai kani ka scheme mo kani ka project na bantaban snai kani ka railway line na tarai ka de ka bla initiate na du isnam ki ba prapo way terter tu ti adin balami kani kubor na kaliang kusuma ngala kendit namar balay ba hakani ka isi ka ba po ka cingalam ka cungi ngimpat syamai kanu ka NOC habay bat ka lentiral bat ngila kran syairu ba nakaliang cungi ka district council ngin yang skami bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur cungki klik nong sensyar cungki pat ba cungka district ke jungi jongka area ke jungi ke bahap apa Khasi Hills Autonomous Council nginum la ban ai ke ni ke NOC ten re ke belengo kalong ba ngai i mene ba kami akilat rai kubor ya ke statement ke bala ai dai minister jungi ante po assembly ban ong ba la ye dep yo NOC na po district council tinga kwa ban pensai yang ni ba na kaliang ke jonga kong CM mentarasi ngala pedlut ye ki records ki badan ki file badan po district council kam simdan kanun ng ting NOC tinrenga syukwa ban pensai phang ni kalong ba le si haki snem shwa ka snem arajar khatlai namar haki tu kipor kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanun ng NOC na po district council daitat onda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kabangi ong Land Acquisition Act te hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ne ka jaka na ni ka jing sim jaka apo upul usam ba dei jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council te kata ka benta na kaliang ka jonga ngam kwa ban kami namar ba prior to 2013 mo pemut haswahi jong ka 2013 kat bampat pentri kam ya ka ni ka ai let's say nakaliang ka sarkar kala bansim jaka klaim da don kam ya ka consent jongka district council tinre nadu ka snem araja khalai terter ngala page lut ya ki record sparo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo ka dei khat saw khat ar khat saw tarik banai ba khat ar jongka snem araja khat riu kani ka correspondent ka baningkong du kaban nakaliang ka sarkar kala tho shangi ka district council ban pan ya ka consent hakabede ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat railway station of Tetelia Bernihat railway line national project in Riboy district yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent bat kumjuru agas nem arajar khat nyo ke nakaliang undersecretary naga state government la tho biang sangi ban ai ka consent ban ngani thu ithi bakidon hadu khlai pho khandai teli ki reminder ki bangiyo mo life khandai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hangbe dei bagani ka kam ten re hadu menta ngakwa ban kan sai ban nakaliang
ka district council hi ngimpat ai kanu nu ka concern la ni ka NOC hakabedai bat ka railway line kata ka di ka bang akwa ban pensai kedar kanang ba ki pat ba ki bi i ni kubor nan takas ni kinnom sya yalam bakla na ni kumnum sutu bakla ba nakaliang ka district council la de ai kanu nu ka NOC rekat ki record ki bangalap hadu bantahi kamtam hakap phagani ka isi hi ngi kham ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu kasnam araja khatlai terter kamsum don kanu kacing ai ke NOC kata ka bang akwa ban pensai kanang ba ki pai ba ki nom sutu